Pakakin rum kin ram kami namar baki arngut ki belakin no ayu ki degi belakene ke pisa ka ba arlak tingka da ka ba pensyai ba udan ki sakhi sebut. Habaya day but kani nakaliang jongi kin ong kum no la ki kran ya habaya day uta ka jing bum put ha ka jing trikam ka jongi ngi ya trikam ngi ya sei pramangi ngi ya no sniang pramangi ya dunit pramangi mata ban lech ke mungkin ki program. Tingim judon hi ka bakom kata ban ngim jusha ya no ki dukhat jongi ban lech kener pisan MLA ne na MDC ne nang nuru. Tenrei balai PE ke mi ke ni ka kenrum keram ka dei hadin bangi wang dukhat no ya gitu ki arngut kan itu mo itu PUE itu ba iwei bat itu kong iwei te PE itu baru beli ngiwang dukhat kadau hi kalong ba kilit kenere ka tu pisa ka ba arlak sanpau hajar mo kadon ka jing pensisa kadon ka voice record te bat ngi be ki ka sithi be sang jongi ki ru ka base bit halor kata hi ka jing le sim pisa ka jongki mo kaba ngim jusha ban le sim pisa ya ki dukhat ani ki noyalam na ka ti jongki MLA ni ki MDC kata ka ni ka polisi ki bangi trikam te hari nadu ba ka jing le tam ka jongki kami ki jing klumar bat kini ki dukhat jongi na ki unit ki penpau ba lada pimbe ya kini ki arngut ngin mi no mangi da ki spangut te nakaliang jonga ngas ngau ban ong ba haba uding usai ki sok ki babaha bat ki babang ki batiang tang namar badon artili ki sok puut bat ngin supen sa ya kita ki ding sok ya kita ki sok puut hau tau ding bat ki wei rukin kelap puut lang ngasau ba kamdei ke lenti ke badai de ngi khet no gitu ki sok puut ngi bread no gitu ki sok puut ngi buk tang gini ki ba thmai ki ba fresh ki ba bang ki ba tiang bat ki ba khut takadau kami ketuka kedrum keram bat kami ketuka jing kenok lai pojat ke jongki yang bat hakini ki sngi lai ngala ui ba hana ba ki ong ba lawang presiden yang ngaru